Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. State President ka National People Youth Front uba kit borlang nongrem menta ka janmiet ka santarik urumpang arjar arpusau ulat her kelaya ka jingkren jong u Dr. Batskem Marbo unong aiktien jong ka VPP halor ka jingkeno bau State President ka NPYF udai unong bamsap unong diri bat unong penjabo yau paidba. Hagani ka janmiet uba kit borlang nongrem State President ka NPYF ulaong ka jingkeno jong unong aiktien ka VPP kamlong ka badon nongrem bat kamlong ka basyong niya. Shusho uba nongrem ulaong baki nongyalam jong ka VPP kimdon ka jingsngausen ya ki baduk baraitoy. Bat lada ki paitba ki baduk baraitoy kin leitpan pisa na ki MLA ka VPP kin keny baki day ki riu jabo. Hadin katu ka jingkren ka jonga ha ka meeting jong ka umsling blok kaba ngalawan ya kawan ya si mentalang rengkat berkinyo ngalam parti hak ketiga seni te kajing keren jonga kalong tang kandiat te henrei nagaliang jong utay unong yel aiktin jong ka WPP ngayu i lembaga kilat patai kubor ula ai kajing jubab ka jerong ba te ngadon nem dei ban ong bangan jubab ka we kita kajing kenthok kajing ong kajing yang simet bat ya ka parti tenrei ngasudon ia kapan pensai ne ban batai tang katu kan ni kimat kiba ngasudon kam nakliang jong aru ban pensai hak ni kapor hak ketika press release ka bawla pelat ulaong yang ngaba nga ya syakliang ya gigaro kata ketika jing ong kajung ban kong ai te nakliang jong ngan ong syai hak ni kapor wat ladang adon hak parti ka National People's Party Henry kumu briuhi ngamdon kanu ka jing syakliang ya kanu ka jaj benriu hapo jong ka celah kum unong yalam samla barbor ka ke banga perkhat ya khamat kalong ba ngindon kata ka mensem ban yalong shipara ban yalong ka we kum ki nong snong hapo jong ka celah miklia la kalong ki samla kirang ba bat ya barohi kinong sosong kata kadika bang kwa banai ya ka ba ya ka jingsai na por kabar pade wong hanaba nga hun ba kisamla garu kinyo khambun na kata ka bha jong ka reservation policy ngan ong uda ka ba syai bat baki padba ru kin syai kum usamla jong ka jat berukasi lani kum ubri ngine kren bai balata katon kanu ka jing yasam manu pum kwa ban kham yo bon yalate te hanrei kumba utai unu yalam uong bakani ka reservation policy kadai ka ba lastang nadu san posnem nadu badang long nadu badang yo ya kejelahu khat kanai spa nyu puar tena ta ka dau ka banga kwa badang ni kamlong ka basuk ya ka ban suya me surok ya kaban pensong shet ya ki kun samla kata kadika kai ka banga ngakwa ban ong nagamta utay unong yalam ti hangni ro ngan ong dagbasyay la dakadon ka rat kalenti leilei te nga ngakwa ban ong badayo lut no mangiru katakan bahabalat ke tanrei la dakam don kalat te ngin hapiyai da kalenti jong ka an bat kalenti ka ba ka badai te kata kadika we ka banga syukwa ban ong ti sakawai pade wong nga hanaba ka High Court order ha kabami hausnam arajar arpoa kabaong ba dayban pentrikam ya ka reservation policy lengba ka roster system te nakalian jong WPP hangne ko ang bangingi dawa bom dayban pentrikam lan ban phaidin haba pentrikam ya ka roster system tindak kalian jongi ngan ong hangne nakaliang jong ka NPYF hapo ka jingilam jong ni laya kendo yo chief minister ya ka sarkar bangiro ngi dawa ya kacu ngi dawa ya kane mdai bangili cha surak ngi leja kendo yo chief minister sa kamra trikam jong ngi leja kendo yo deputy chief minister kamra trikam jong bangi ong ba bomdai pan trikam lane ban phaidin ya kanika roster system Henry ban yad bet shakamat kata kata jing dawa jungi bat ndai tang mangi ka NPYF Henry ngayui
kiseng bahalang prepare ki political ki prepare ru ki dawai ka cu bat ka sarkar ka jungi kalasna kalau dia kata kadika kawi ke bangang aku ban pensyai om tang utei unong gelam jong kawi pipi rai ya ki pajba ya ki samla kam tam bangin ya syai halor jong kini ki ban sudon kam ya ke ban ya syai ya kadika kentin ke ba u kentho ya nga personally uong ba ubreu ubadi lagari ujudi syai lagi ukenok mendiri yang tam nak tahu bangadon hak NPP umut ba ngalade umenderi kata imat kadi kajing perkhat lengkot ka jong ni ubreu kena kata kadau ngamut banong ba ngan diri kum no mangamar wei ya kari India ka badon nong song snong kum shift pa anu folklore ngalase bandi bat hangno ka sarkar India kala lej ai subu ku mangiling ilong ngidon ka border dekat ke Bangladesh ladon se bakal lej ai CNC ne ya kata ka jaka dumi ka kari sa po ki pat kiri lani sa Bangladesh pati we kata ka suka bono pi India kren dia taka diri ngiki jat beru kasi wat ya ka jaka ka bangathit ngar pada thit himanga ngathit lang berkelok jonga ladang aku adi marui kam jeng menjud kalau perlu bun ngam la asu ya kaban sudi marui kunto tiba ban dilele ka data kari te salendep jo jing perkhat ngam tip kai ka jing penlong ini ki breu bakin confused bakin nervous adu ka dikini tang itu jing keren jonga ka arah tu ni wong yang na bangga balias yang sedih tinggal ngade unong yalam jo ke political party hatu ngaru ngam don hak ban yada ya laga jong ke parti lada balia WPP kamut kapian lada balia samengi kendiat kan suatu kamlong te nagaling jonga ya kadiru nganong bay nga kung unong ilam jong ka National People's Party jong ya katnat jong isamla nganom syong klikti laga de yang ay ka bangan haban reply khame ru ngan hable ya kata na kamta ka parti ka jonga ngayan skam alor tangba kide bandon ya kan kawi pada uang hana ba ngaken tha hana ngaken tha ngaku abon ong ini urang ba ngagal don haka politics na do arjar lai bat na do arjar lai hadu menta kijing ken tho ki balai project ngiyo ben man kasni ngam su plasyo ikini ki berkhot ngaku abon ong yu ba nomor bangadang yu tang mentah kini ki ndru benai nyu benai te ti mat umpat ju yo mat ya kene ke jiksa kenta haki we pat ki political party lani hano tenda takada umat usul pala usulongo ba kisah kenta maki ong we rong ba ngan su kan mau pi kendiat ong we rong ba ubala kam slam ka politics wong ba tangi ubreu ubaklum hapok musari baru arso kenta wat kan perjong ru umlare yo lat magenta na yo breu ubatre yo breu uba let challenge khas risai kijak skan ki bola phujai kijing sakan tha bana din mana sepat kin don pe tengah mo ban ong ke yo ru uno ai ten yo pipi ba phide ban sha ai kini phin hap ndai tangkat ne phin sanang mat kham jur su nang ne sakmat kat pa kawi pipi kanang telon kata ka sakan tha nang expect ba phegi nang bon kata ngaku aban ai ya kajing kum ka masih nam ta joki nung ilam jo kawi pipi halor kajing keno jong u yang ngabam sap namar bangadon hakalian jong ka sarkar ngaku aban ong yu dak basai kedar hatu baro ki breu ki badon hakalian sarkar laki dei ki badon haki political party baper lagi dei ki batrai sarkar hi atau barok kita kide ki babam sablut atau perkhat ba tang ka WPP jongki kade kata ka ba khoi ka bamdon ya ta ka bamsa na kalian jonga ngaku abadong hagni hade por sai kedah ba om dei barok kita ki ba maki ki perkhat ba ki bamsa hakabaya dei bat ka jing keno bamsap yang ada utei unang aikten jang WPP
Ngajukwa nong tangkan ni uang yang ngah ba ngabam sap namar ba ngayeng hakaliang jung ka sorkar. Tinga kwa ban bu ka jing kali hato babaro kita kibadon hakaliang jung sorkar kita ibabam sap. Bat nadu menu ba kata ka WPP kala don ya kata ka jing pensisya ba kata ka sorkar ka bamsap. Lani ka WPP kala mo ya ka banlong no kum kanong bisa ya ka bamsap jongno kentop yang lada ka VPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurak ya ka bamsap jongno ngasno ba andon kamsyo te ya ka high court lani ka supreme court ban sim ya ka jeng bisa lada ban supak bisa ba VPP lada kilala ban surai himaki ya ka bamsap jongno ngadok ngakwa ban ong tangkat ta halo jong ni kawe pate halor ka jingken no jong utei u nong yalam nalan nong ai ketin jong ka WPP banga yalam ya ka jimut jong berkat jong ipai ba lan ban penjabo ya ka jimut jong berkat jong ipai ba tangkum kita kinong rabul na ka ying jong ki MLA lane ngapen hiare ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong lai isnai ngadon ban ongkum ni ba imat une unang ay ketin jong WPP 4 Julai isnai ya ki pajba badog basok meno na kata-kata nga imat ba suto ya kador jong ka jingle isnai ya ki para breu non kanu do ka jingle ka kham kraw ban ka jingle isnai ya upara badog basok kata-kata ka bangga kwa bandong hang nei por pi ka bangga i thamula teng ya kini ki breu ka lomba lada rabul ki pajba lani lada lipan isnai ki pajba ki ong bakalom ka pa penjabo Henry yala depat ngingi iteng kren hakim iting baki ki penlong ndai baki ki penap do kabol da ka praksin don ki penap kata ka de ka bangya ngayui te hatu ya ka jing penap bra jung ki khem baka de ka bakoi Henry ka jing lipan isnai jung pajba hatu ka de ka pajapo kata ka de ka bangang baru ngata ban bu jeng kelilang ya kini ki nong yalam khamtam yute nong aktin jong ka WPP ubala balia nakamta bansu kenok yang bangadai uwei na kita ki nong bangsa kata ka de ka masjid ka bakam ka bangaso ba ngadon kam nakaliang tungaru ba ngan haban ya dai la di nakamta kini ki jeng kendok ki bom syam don kenong rim hai pi ka jing snow jonga ngaso kum ni ba ngi sgodon bok bau nu pra ujob tam songot ke mle handai da dei ba jin dala job khambon kini ngamtep kai ke banjai pai ba namar kini kila kren shai ba kim don jing isnai pai ba kata ka dei ka ba nga snow kat kum kan ke statement bau tei unang ai tin jo ko piti uo kenata ka daw kerpat ikpai ba nginusiar na ki bakum kini kinong hilam ki bom don ya takadonot bat kamensem ban sosnei ya ki para brio tikata ka de masjid ke banga ngakwa banai ha ka de kapor